la ïohsngew ïa ka jingsawa ki tiar siat bad ki suloi kiba la pynsngewma ha kaba ka government la ong ba ka la hap noh na u step ha ka 8 tarik December namar na ka jingsynshar jong kane ka Azad family. Bad mynta la ong ba u president ruh la sheptieng bad la phet noh sha kawei pat ka ri. Bad da ka jingïatreilang kine ki lehnoh bad kumjuh ruh bad kine ki force jong ka state la lah ruh ban ïoh biang ïa ka Damascus kum ka capital jong ka Syria. Bad une u president uba kyrteng u Bashar al-Assad la phet noh sha kawei pat ka ri namar ka jingsheptieng ba la ïohi ruh ïa u statue barim jong president ba ki leh siat bad ïa ka khlieh la pyntyllun ha madan khlieh statue jong u ba la ïohi ruh ba ka jingïakmen ba ka jingïalehkmen jong ki. إنهم يحرروا هالبلد والحمد لله، وإن شاء الله من حما لحمص ومن حمص للشام لسوريا كلياتها، سوريا لإلنا وما لحدا غيرنا. تم إسقاط النظام وفرع أمن الدولة والجوية، والحمد لله انتصرنا على الطاغي بشار وأعوانه والإيراني والروسي، والحمد لله. إخواننا الحموية عم نستناكم. حمص.